ngai i ginik senan ro ba ujisu sedang man khot yaki kilong ki bru ki ba ko ngu be barbor ki ba ko ngu ki ba le be yake ke ba ujis kris u ong yaki ki ko ngu be barbor ba aba ki ko ngu ngai i ki kamba ki ba khrau ki jia ki kamba ki ba khrau ki jia lara pipule lokas long basan phini yang toro ga jing khot ka ban kong ujisu yaki ni ki nong bot ke chung senan ke chung hang toro ki ko ngo yu mat ki kamba ki jia haga jim ga janga chpi ki pro ki bijinga kani gede ki baron kam hadu kata-kata ga jing ko ngo kalong baron kam hadu kata-kata ki don shibon napdeng ki bru hageni ki sngi ki bayo sngo ga ktin ga jomle le sia ki posin de ke jarsin ki le sngo ga ktin jomle henre ki klem ko ngo bar ki klem le ya ke ki pakyo sngo bar kata ga de ga jing shisha balai ba jim ga jangas phi kamdon jikala balai ba omdon ga jikala ha ga jim ga jangas phi ha ga yeng ga sem ga jangas phi ha ga balang ga bangidon ha ga imlang ga salang ga bangidon ha ga snong ga bangidon ha ga stit ga bangidon ha ga ri ga bangidon ha ga perthehi barok kowe balai ba omdon ga jikala ha ga jim jangas phi simet ba ha ga yeng ga sem jingi ba ha barok ga daw ko long bangi klem ko ngu ya ke bangi yo sngo na ga ga tin ga jomle ngi klem ko ngu ya ke ka bangi sngo na giskri gi jomble ngi susa ku tang ga jing sngo tenan ngi susa ku tang ga jing puli jingi har ngi klem le ya ke bangi sngo na ka ni gtin ga jomble na kata ka daw ko pelong ngai pi bangi long kumjo ubriu uba IT da ki posin wan jing lap uwe long jing sing lap wan IT ujo ubriu long jing sing lap wan IT ujo ubriu omdon ga jingkala omdon ga jing he ga jing san ga jing long mun sim namar ngi klem ko ngu ya ka bangi sngo ya ka bangi puli na ga ga ktin ga jomle ngan ai nuk sai phi ga ktin ga jomle ko ong tu penrit deladi haba ga ktin ga jomle ko ong tu penrit deladi kabut ngide man ko ngu ngide man le ya kata ngide man penrit deladi haba ga ktin ga jomle ko ong tulong phi ki bru ba ya sha kabut bangi de man ko ngu ya kata ga ktin ya sha ngide ban long ki bru ke ya sha la da ka tin ke jumle ka ong tulong pi ke ba jamnut ke ba jai ngide ban long ki bru ke ba jamnut ha bang long ki bru ke ba jamnut kam de e bangi ko ngu ye ki bru ngi ko ngu ke tin ke joble ngi le ke tin ke joble ha ba ke tin ke joble ka ong to bread no ke jing pitar ke jong pi bat ka de ngai pi bangin bread la ngi bread e ta ka jing pitar jingi ka bomut bangi ko ngu ye ke bangi asgo na ke tin ke joble Gidon cibon gibanta na gaktin ga jomle ko ong what kan snew duai puli balabor barbor gaktin ga jomle bal arangile ya kata kamut bangi ko ngu ya ka ege bangi asngo na ga ni gaktin ga jomle nuksa menta ki let's say ki khon gi jongpi let's say don gilong kami menta ga pe pi ong gi khon jopi le kumta ma khon baro chisngi le kata khele le the ta kater le kumta la gi khon gi jo phi kim ko ngu ngai phin bitar yaki phin dom yaki phin shrai yaki ublei ka jing pitar ga joblei kan sapoi kapor ba ga jing pitar joblei kan wan ga jim jingas phi henrei menta ublei udang ya sha u khot yangai phi begin ko ngu ri khin ga joblei kan sapoi kapor ga sngi ha ga sing ga jing bishar ba ga jing pitar ga joblei kan wan halor kita ke beri ke bom ko ngu ya Chris ke bom ko ngu ke ktin ke jomble ke bom le ya ke bagi asngo na ke ktin jomble ba na ke shikri ke jomble na kata kada ke ktin jomble hani ke khot ingi ke ni ke khot ke ba ar pawar ke khot yangai phi bangi don kam man ko ngu le ne ban le ya ke bagi asngo na ke shikri ke jomble na ke jingalam na ke jikai ba na ke ktin ke jomble don kam yangai phi begin ko ngu ke perlu bijinga larangim ko ngu kan ma ke ni nom la man ya seprang ke ktin ke jomble ko ong wat penisrem rekat LD bat kani ka perthai han rei to pen kelandur LD da jing pertamai kan ngut na pleng jungan spi ki ba ko ngu ya kata ka ktin ke jong ble rom khat ar khot ka ba ar ka ktin ke jumle ka ong bangim dei shu ban penisrem rekat LD bat kani ka perthai han rei de ban pen kelandur ban pertamai ka but bangin ko ngu ken ya kata ka bangi osngo le sia di posin pi osngo ya kata ka khot bible ha ga ji mu spi rei hadu menta pedang penisrem be barbor rengkat ya de bat kani ka partai pile ya ke ga ka partai ka le pile ya ke ba ki bru jun ka partai ki ba paunam ki le
rei ka tin jong blai phat phiklem reflect phiklem apply phiklem le phiklem ko ngu